baro ki parlok bat kerpang ru nam ta jopi subscriber link ba ka T3C channel sasti ni pidang subhai pi pastor syak program dorbin series ka baar ka session ka ban riu hagani ka session ka ban riu manta inya phai bet sha ka khot ka ba khandai trong galan nong ka ba khat nhiều kitab Genesis khat nhiều galan nong kitab Genesis ka khot ba khandai ter nginya puli nginya shaskoru ayu i pastor dan man ong man pensyai sasti pen kan mau hi parlo snow ha da long ka bala da puli da pusan bar ha petelun ni minute ki jom phi ban pe yang session bat ya ko kon ba ti jom phi ba puli ter panang ya ni minute ki second ka jeng kran kan yu jeng shan shibu ka dor jong ka jeng puli bin pa bin pastor tan ye peteng ba yang session ni peteng ngom ong phi khandai ka khot ka len nong khat nyo jong Genesis ya kan ni ka benta ka Genesis ba shupet na ka khot ka khandai ter nga i kumba ublei u ai ka jing tha yu Abram ya u Abraham habe dei ban bu dak ya ka jutang ka jong ublei badu dak ka ba wan lam hau Abraham ya kata karkom bagi ong ka jing ot share ne ka jing ot ya ka do share ka jong Abraham pada ki kun ki pateng ju ubaro ki badan ye ju kata kaling kotak ka ban ne ju nom ka ba ar pat sang ni ka session ngin lap ni puli nu nam khan yo ni pelap pat sai ka jing pen kala ka teng ka jong jong ublei ya ka tengah Abraham na ka sarai sya ka sarah but hang ning i ba ka jing pen kala ka teng kam shim ja tang ha u Abraham no Abraham kala jaro ka sarai sya sarah but ngi i ha bakut jong ni ngalan nong ba khat nyo ya ka jing pentri kam ka jong Abraham ban ot share bat ha ka sngi ka ot share yo Abraham bat yo Ishmael o ko ni jong na Hagar bat ki briu shin rang baro ba dan gi yeng jong i kum ba u Ishmael ni ka tho mo la khat lai snem e karta bat o Abraham adangam bakala la poish karta shi khat lai snem karta bat Lord share lang Abraham khandai pu khandai snem karta kat pa yu Ishmael khlai snem karta khandai pu khandai snem karta te kani ka khana le se ngin snap dang ya phi nyalam jumot biang kum tu ming le session ba chkhmat le se kan long ka ching kham ya shu shu ka ching so so pa sto tôi nhiều tên là tôi có khát các bạn khăn đài tôi nông các bạn khăn nhiều cho nên lúc tôi có khát các bạn khăn đài ter hadu các bạn khát sao cái keren bitang syakani cái benta các bạn cái tin kasih cái jongi cái pen kam đã kan tin ot share thì cái rabun cái vaya keli cái ni haki poro cái macam thì ka kham bu jing e hi ban batai namar ka long kham khor khandiat namar ki long ki kantin ki bangim ju kham ya karen namar ka dei ke jing ne ka bakta ya ka long sinrang thì nganget ki bai pe ki nam soi ei la ki long sinrang ne kan thei ru dei tam kan yarap na kam ta jong ni ke jing on share ka mut ba ka dei be ka jing de ka pau shabar ka ba parang ki ka circumcision ka barangi bu khani ka sito ki bu ot share tan dei don tade ki bamla ban kem ka mut ayu ka ta ot share tan da ka banta jung kitu ki bam kot bor ban song thu ani ka jing mut ot share ka long ka kantin dan akor ka ba ki long shwa jung ki penan kam ha ka bai dei bet bat ka jing ot no i banta jong kasni do i badan ha ka long sinrang ka jong ubrio ngai tangkat pa kelabiang nginum ya penyiaran tamu to kani ka dekat ka khandai kum ter dan ipe ni dekat ka khandai ublei habu ikren bot Abraham
Guong mami hendri tu men rakhi ya kajutang jonga mami baru sembai jong mi hadin jong mi ken hai ki pateng benriu jong ki. Kabasi phau kani kalong kajutang jonga ya kabapin rakhi hapadeng jonga bat phi baru sembai jong mi hadin jong mi kabalong ban ot share ya usin rang baro hapadeng jong phi. Ti kani ka kani hni slom ta kan long kani kajutang kaba ublei ulak ular bu nong ublei jong u Abraham bat ki pateng ki ban mi na u lada kini kidang bat ya ublei bu nong ublei jong ki ublei bahalok te kawai ni kidak kaban pen pau shabar ha ka jingi dei jong ki bat ublei kadak kalong tak kadak mo pa shabar baki ban pen i baki ni ki dei ki babat ka jutang te ublei u tha ni bakani ka dei kanika jing otshir yakshin rang baro ti kata umshim batai hangni balei bo ublei ukwa ya kata hangni kamshim ong e henrei ke bangi haban bu jingmut lupa hangni kadai kani la ublei ong ba kadai kadak jong kani kajutang ko pa shabar teng kum kibriu in haban husiar yo ngiliat bat ong tang namar bakaladon kani kadak kamut kejinga dai kalabiang kanum dei ban liat chata rei in khmil ti baka do nut kejinga dei kejungi bat ublei ada kata kalong ko ben ada kadon kadak pada ka pau shabar ha kani kadok ko pen pau ya kata kalong ka jingkerku henrei lada kasulong bet makani kalong bet tang kadak ka pau shabar ban pen isau thei bangai dei kadon kejinga dei ka bajan bat ublei Henry ka jing im pada kamlong kumta. Ta kamu kata kadak kam dan jing mod e ya. Ngamut ban ong di pastor. Ublei nge i kum bahagini ke session ke bladep, hakin lanang ke basya khmat ke bladep. Ukta ya uniu Abraham bo menta lo deu Abraham. Ya ka jing mod ka jing berkhat jong o, ya ka dot nut ka jong o. Nam ta ka jing temu ka jong blai. Hang ni pat i ukta om shu yu ni brio baro we hari ukta ya ka benta kum tu patai shang jing ot share ka benta wa pau shabar hari nga dokumen pat ba phiban na ka benta yang i ki khana samla gi ba pe ka program ba kata ka benta ka ba pau shabar ka tak cho ka jing dei jong Abraham bon uple ka dei ka benta ba pau shabar hari ka ba kongsan ka dei ka bi pastori ong ba tang kadak bapau shabar ni kajing im kam don jing dei tur e kajing dei bu play kam mentoi e kamut kadon kajing maya nang ta baka bapau shabar ka dei panyalong ka wei ka lan bat ka badon hodon hot bat ka badon hodon hot ka dei panyalong ka wei ka lan bat u play kan mau ke ni pa kajing dei ka dot not pakot pang kajing dei bu play tu pastor sama petang ti ya tu kajing long kadak ka bapau shabar ngilap akan khot ke bakat wei wong bat pinot share ya kadok share jong phi bat kata kan long kadak jong kejutang hapadeng jonga bat phi te mut tada kan ke jinge dei ka scam ka di kadak ke jemut nomor ngin sa syam haki kitab ki kham sedien han ke testament ku warim ba kibriu kisah kun no tangha kadak hende ki klet no pada ya ka jeng ya dai ti kata kalau kau bencau tam nomor ni kum kibriu hi ka da ka jinglong tenrai ka jungi hi ngi kham sutna macha kut hak e ke bapau ko ba yu i bapau ko i bala man kata ti hang ni to wala empat kata ya kata ka benta hendrai nomor bila ada puli tu mo dari minyak pada kawai ti kalau ka bosutna pada nadu basdang hi pangin bu jeng lupa ti tang menu pada ki ban pendap ya kanika jingot share hang ni te ublei la da batha lupa hang ni ya baro ki khun cendrang ki bakha ka ye tu la kalong ki khun ji mrau ru la ni jong ki wei pada ki baki thit simpun kam ni ki jing thit mu jing khai marau ta action dang baro kat ki badon kamot dai ban pendap ya kanika jingot share kan ko problem lo bo long kani kalong kadak ka ba ublei u labu hau Abraham barke yang kasem ko uban sakhi syaka perthai ban ong ba kini ki don ke jing dei ki kerpang pat ublei ti la kata ka jing le kan dei ki bolong kerpang
tang jong Abraham ni ki don kiwi pada kijing dia jo kiwi kijing beri kata tingin mi keren ye ni namar kan mi rap ye ni dai ka badan kami ni kalong mi ba hawa ublai bu kum tayu Abraham Abraham lu un sako mu kata bat ka jing bu renti ka jong ublai ham ni kat kum kan ni mo ngim ong ba ma phi bat mengangi ki wai pet kan ni wai puli banta bagin ong bat ba mangi ru in haban le kata kata ma pa shabar namar yo kaliat sakai ka jing le tangha ka jik sngo ko jong ni handai ka badan kam ka long ikmi ka ni kum no ublai u pendon ni ka ni ka jing ade bat uni ubriu ubangi la syamba uyai ka ungu ublai te mentah ni pada ka jing ade bukan ni ka jing asyar ka belong kadak jong ni ka jutang blai kuran syai ong balada dan manu sibu apo jong ni ka jing kmi ka jong Abraham tiada dan usin rang ubam simle ya kan dikadak ka bapa masyabar kemut ulong ubala kentaj kemut ka ba kentaj no puesino sino handai kalong bai udai ubenta ubam dan benta ai bat blai kalong kata di bensyai ni mo nomor tu dekat ke sau ong utau kun cendang baro ubam ot share ya ubam la ot share ya kado ka jing bom ot share jung u en saot no ya kata men sim na upai lang jung u ulapan khen ya ka jutang jang to kadi kalong betang ki kidak ki papa sabar tenginum daya ban bale bing ki haban le ta dei kata kalong bi ka khana ka don hang ni nginum ya nyat bat ong de sengi menta bale bengi pade ho inget hong diu ju bale bale pade ngim le lam te ya kata te nginum yo jubab ngum nuru nakani ka benta khani khana nginum pat ya jubab ya ladi yo kami ke jengkeli balai ngim le lam nginum pat jubab ladi ai kan ya ke khana tenginya sngap le se ki benta ka sedit le se ni se yo cha chai long ngin ya pet kumni khendiat tu khanang ba ngin pet akani ka jingya linti kumni I kumba kata ka jing bu odak kabiang hendai kat badang yat pada namar kumang ya ikran session ki besha khama ba ka bai dei hi bat ka pop ka jing klot ka jong brio 4 sim address de ka hadu ni hai 4 sim address rei ki brio ni I ba to kum Abraham ka inga sem kinga ja ublei ba em handai la lait pade ba ka jing long brio hi ka do katan ba hateng kiliat aku kum kata te ai kum no pade ublei hakan ka jing linti uyaya lem ba kita ki brio ki badon kum kita ki jing telon te dagi penet jing mot kum ta habangi puli kemut nginyo bun ki jing kai te ka bomot ublei wala ubriu hi utulan ta jing long briu umi no ha simi no do bastang kan mau tu ka jing pinslai turu to hadin lalat nowa bat hun ki jing uklong ying no sem ni ba ublei ka jing khrau ka jing it ki ka khrau palat ka wawat mangi bentar nyim la ben na champang ban kot bot ban song tho te ngin pet pede hakini ki khep ki phero ka jing em ba ublei udan hajan sim eno fitlat ru udan hajan hi tama uhikai ki bri kum no bakin ya fanti tengi pet wat Abraham ru kum tu la telat kum tu ha kalong yang sem jong nem tap de kawan kan ni te ya bri hi ngamut bedong hang ni habangi puson kini kemanta kamut kani kedak ka bapa sabar mo bapa sabar kalong baik kum kajing pen kan mau to ba sibu tang bakla no nakani kajing dei bar ublei takani kedak ka keren am meli jong no te kata ngai chen yarap ini kamut hakatu kapor le si langi sim dak takar kom perkhan hakatu kapor baki dang le kani kamut kani kedak opau sabar katendung ya ka jengmo cebakat ka jong unu no puyat palat nak ai problem man tele si ka por jing menta ngin panya dei le jong bangi de ben le lem kumta handoi ngin ka ma tu ben ne wan kong bai pastor pen shai ka tu do nuot ka jing de jong i bo ble ka jing ko mu ngi ble ka di ko kong sam wat hakan di clip mat ki menta le si ben ong hakan pateng jong i menta bangi pej ka dor pen ka tu jing e tip lem ka bampau sabar ni ka batendung ngi ka tu le si ka dei ka pen kan ma ngi kum ngi dei bo ble Hakan ni ke episode ka banwan
ngin yakhmi Kan ni galong tong takadak nong kila kin bun kin kin syar ni wan mi. Kemun umdei ki basumi itang